hanin kamit jong ka khat waiterik menta obnai hakapor kumba hanyo lai pheu baje janmit layo jingtip na kitalong khubor ba kadon kawei kapla ba ino kabadon ya kitiar penptai kibala suba hapo kawei ka kompau kaba omla bantip kabadon hayo umsning da kaba penchong nong rim halor ka tei ke jingtip ka kenhun pulit ka ribhoi kelapen long ya ke jingkenra batlap ya ka tei kapla hapo kawei ke kompau kabadon hakmat ka mekhalaya rural bang hadin kata ka kenhun BDDS bat kiten kilapan jingbit kilapan tikna ba katai kapla bala ino kadon kitiar pentai bat hadin da kajing start jong ke kenhun BDDS lala ban pentai ya utai IED ha kajing bishar kababania lalap ba ya katai ka IED lashna da kabapendon kam ya gilanaj kaba saw pon hnyau kilogram kum katiar pentai shipheutali kitiar pentai bat kumba sanpheutali ki langkhotnar ki barit barok kitiar la kurup ha PO katkum ka SOP da kabashim ya barok ki lat jingyada omshim ladon kano ka jingdu ya ka jingim ne ki jaka puta hakapor ba penlong ya katai ka operation ya kani ka case la register bat ka jing tokit kadang ya shakmat la itho ya away ubasuba don kti hakatai kakam bat ka kanhun kadang don hakakam ban yo kem yo yathu ka khubor na ki he pulit jong karib hoy